Office jong Deputy Commissioner East Kasil District hadin kecing ki jong kinanya taksi kamai ya kecing bom pedang ya ke hukum peniai odd but even ya ki kali kamai hai ki benta balong yo kakong RM kurba kelapan sengau bahkan khot ya kecing lang kerki mentahi kejen mit ringkat bat ki board district pan perkhat halol kane kecing dawa jong kinanya kali kamai uba wandan bok jerwa presiden ka association ulaong ba menta kin ap hadu bandami ke kubor na ke office trekam ke DC bat lada kadai ke kubor ba bha kin kamai suk balada ke kubor ke basniu na keleng ke isi ke sasim da koi pat ke senjam bat kilarai bakin ap hadu sibit janmit hakaju ke jaka hakmat sivil benta karai jong ka bor peniai distrik Khat pro na kaliang jongi hi kun kesang ilawan mani kendo ya ka Deputy Commissioner jong ka East Kasil District highway day bat kene ke jingja wa suja sendat mo jarang khat pro kata naduk sitrik bakal ay to ka order ka kram nolong no ka kram pentrekam ya katakan tendrai kensan menta ka step da kalau pentrekam ini ka an kram ka jing tep lut jong boro tendai ta te ka penlengo ya pi wei po wei pro khat jongi ba hin hap yang kum ne kroi da ka ba ngi khan penbor da kaliang jongi keseng ta ka dei ka ba ningkong ka ba ar ba kalong te ai ka ba ngi menta ngi nyolong teli lang ka wei ba ka jing kram jongi menta ba ka DC kalong bai ba ailat ngi ailat ya ka DC ba ka nyong meeting menta saw baje ba ka ngi hapo ya ka nyong le ni pra baje kan sai ka kubor ka ba la ka banlong ka ba snowsi la ni la banlong ka ba bha la da dei ka ba bha ya ka mai suk men sim na do la sai henry la da dei par ka ba sneu ngin sai song isi kerki na kaliang jongi menta hiru ka janmet ba kumno ngin sim pat da ka wei ka senjam highway dei ba ka ni ko order ma biangam